Raid Jowai, lyngba ka Dorbar Niam, ha ka jinglam khmat u Daloi kum u khlieh duh ka niam ha kane ka 2 tarik Lber kum shi bynta ban pynkhreh ban pynphuh pynphieng ïa ka Ïung Langdoh ha shuwa ban sdang ka jingleh niam na ka bynta ka Behdieñkhlam, la pyndep ïa ka syrdep phlang da ka jingwan ïashim bynta ki shakri niam ka Raid ha ryngkat ki waheh wasian ka Seiñ Raij Jowai. Ha shuwa ban sdang ka syrdep phlang, u Daloi ka Elaka Jowai u Ma Puramon Kynjing ha ryngkat u Pastor u Langdoh, ki sangot, ki wasan, ki phra kur, phra kamai, kiba don ïa ka bynta ha ka kam niam ki la pynlong shuwa da ka nguh ka dem. U Daloi ha ka jingkren u pynsngew ba kane ka syrdep phlang ha ka Ïung Langdoh ka la long ka rukom ka dustur ba la hikai da ki longshuwa manshuwa, namar hapoh kane ka ïing la pyndep shibun ki kam niam kam rukom jong ka raid ka shnong katkum ki hukum jong u Tre Kirot. U la ong, lyngba kane ka syrdep phlang la long kum ka lynti ban wanrah ïa ka jingsngewjan bad ka jingkitkhlieh hapdeng ki khun ka raid na ka bynta ka bha ka miat jong ka Ïung Langdoh. Ka jingwan ïashim bynta lang ha kane ka syrdep ïung phlang ka la long ruh kum ka dak ban sngewburom ïa ka pateng ka Bei Pyndoh kaba long ka nongkha ïa ka pateng ban pyndep ïa ki kam niam khnang ban bit ban biang ha baroh ki liang. Shuh shuh u la ïathuh ha kane ka Ïung Langdoh u Daloi un pyndep ïa ka kam bishar khadar na ka bynta ka shongsuk shongsaiñ bad ka bha ka miat ki khun ka raid ka shnong. Ha kane ka Ïung Langdoh la don u Musmai bad lada don ki jingïakren kiba kham eh bad ka jingbym ïabeit lang kin pynlong ïa ka jingshim smai ban pyni ïa ka sakhi ha khmat ki blai ki syiem. Ha kaba khadduh u Daloi u la ong, ka jingpyndep niam ha kane ka Ïung Langdoh kam mut tang na ka bynta ki khun ka Niamtre, hynrei ka long ïa baroh lang ki khun ka raid ka shnong. U ïew ïa u ïew juduh, u ïew biang, u ïew biang, biang te ki biang te pa. Ïa u biang ka ïung, biang ka sem, biang ka nong, biang ka biang ka raid, biang ka lum. Ïa i sa i dei, u ïew ti ka biang, biang, biang ti ka jam, biang ti ka biang, u ïew ti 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 biang, biang ti ka kam, biang kam. Kate kanda, wa sa i nam sa i burom. Ïong Ïung Langdoh, ïong Ri Blang. Kate kanda wa sa i nam sa i burom ïong pa, a bai pyndoh. Hapoh duwan, hapoh duwan ïong pa, trei ki pa, trei ki pa, trei ki doh ïong pa, ïong Blang, ïong pa, ïong pa, ïong pa. Lut thur. Hajrong hukum ïong phi ki Blai phi ki sien. Hukum e hukum e ki niam e ki tam e ki bang. To, heini por em i ha duwan Ïung Langdoh ïong ka Raid Jowai. I thaw pyndep niam ïong ka Raid Jowai, iwa da buh da wiang da ka Bei Pyndoh. Haduh ki sngi kiwa ba pyrthat ka ban pynshong pynthiaw ïa i shnong Jowai. Sngewsuk ni ka sngi em i ka jingïakren ïong lang lane ka jingïamih ïong ki mai ki lang. Neibynta wa step lang ïa ini Ïung Langdoh. Ka jingstep lang Ïung Langdoh ko wa hikai ki waheh. Haduh na chwa na lap ki sngi ko wa pyndep i shi snem kut. Neibynta ko wa nyngkong wanrah ïa ki khon ki riat ko em ki juh jingkitkhlieh. Hei wa maya ïa ini Ïung Langdoh. Hei wa ïoh bha ïa bynta pynbha pynmiat ne pynïasuk ïa ki ïa ini Ïung Langdoh. Iwa ar ka jingsngewnguh, ka jingsngewburom. Hawa ïoh i wan lang, ïa lang ïa ini Ïung Langdoh. Sngew ka jingsngewnguh ïa ka Bei Pyndoh. Ko man ka nongkha ïa ka pateng. Ko pyndep ïa ka niam ïong lang ka niam ïong bih. Nei ni ïung. I ko shibun i jingchakri neibynta ko ïoh i ka khui ka doh. Ko chait ka chnong ka thaw, chait ka raid ka blang. Nei ni Ïung Langdoh. Pyndep i shibun ki niam iwa lai lang hei u pyndep pynsah ïa ka dustur ki riti. Chuh chuh nei ni Ïung Langdoh to i thaw bichar, i thaw synshar. Ïong ki Daloi neibynta wa i ki bichar khadar wa wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ wa i man miat man bha. Nei ni Ïung Langdoh em mo smai la dei ngi wan wa ïa klam. E klam khor, ym ïa bait ym ïa sut ïong i pyrkhai pyrdeng. Heini to em ïa smai ki tang ko pynïoh ïa di hok. Iwa ki Blai ki syiem ma de klam ki hok ïoh ki jingbichar. Tang na ni ka sngi to ka sngi ko wa ki khon ki rot ki riot. Ïa ksoh kti lang ki. Shisien pyrkhat, shisien sñiaw i kamwa ka step u khlang, kamwa em dor ko. Hynrei la ñiaw tang ïa ki kam ba dei Ïew Langdoh. Ïa ki jingkyrkhu. Sñiaw jingtba man ka jingïoh lad, u pynmut tympang ïa ka jingkyrkhu. Ka jingtba man ka jingeh bor eh mynsiem. Ba skhem chuh chuh ka jingmaya ïa ki hukum bad ki adong ïong Blai. Ba wi wi luti lei bynta jingsuk jingsaiñ ba roi par ha ïa sla kynda pyrthai. Ïa wi khadduh duh ïa Ïew Langdoh to i thaw pyndep niam. Ym to dei ba hynta ïong ki khon ki riot ki u soh ki tbat ïa ka niam tre hynrei ka jingpyndep niam. Lei bynta ka rai ka chnong. Wa ïoh ka Bei Rymaw, wi kyrkhu kyrdoh, ïoh ki Blai Ryngkaw, u Daw Ker, ïoh ki Blai. Ki wa ri ki wa lum ki wa khar kynduh, ïoh ki wa i budia ki, ïa waroh ki khon ki riot. Jop ki, ha ki wong ki kam, ki thong, ki pyrkhat ki. Nei bynta i imlang sahlang, i man beng bang ha. E khublei waroh, ki chim bynta ni ka sngi, e kit bok kyrbiang Blai kyrdoh, kyrkhu kyrdoh. Ha waroh ki kam, kyrwa, nei bynta i chim, ha ki chim, wa man la ka sngi. Khublei shibun, shi hajar.